Te ka jingwan jong ngi ha kane ka por ka long ba hadien ba ngi i ïa kawei ka tender kaba mih hapoh online kaba ha kaba ïadei bad kine ki security agency. Te ka jingwan jong ngi ha kane ka por ka long ba ngin phah stop ïa kane ka tender. Ngi la ong ïa ki ba katba kim pat lah ban pynkylla ïa kine ki criteria kiba don hangne, ïa na ka liang jong ngi ngin ym shah ba kin ïaid shakhmat ïa kane ka tender kaban ai kam ai jam ïa ki khun samla ki napoh ka jylla ka jong ngi. Balei ngi pyrshah ïa kane ka long ba lada ngi peit katkum kine ki jingthoh lane ki criteria kiba la buh hangne, ka long ka la plie lad plie lynti lypa ïa kiwei ki security agency kiba nabar ba kin wan seng jam ban seng kam seng jam hangne. Balei nga ong kumta namar lada ngi peit katkum ka criteria kaba nyngkong hangne, ka la pan ka ong ba kino kino ki agency kiba thep ïa kane ka kam ki dei ban don ïa ka credential kaba 100 klur. Ngi tip ba ki bun ki security agency kiba wat kine ki security agency kiba ïoh ïa kane ka kam mynta ruh nga sngewthuh ba lehse ki dei ki briew trai ri trai muluk. Hynrei kin ym don ïa kane ka credential ban pan haduh 100 klur. Bad ka bynta kaba ar kaba ngi kwah ban pyrshah hangne ka long ba ngi wan hangne ban pyrshah, ngi la pynsngew Joint Director ba dei ban cancel shuwa ïa kane ka tender, ba dei ban khot da kawei.